Ka ktien jong U Blei ka ong, hynrei wat aiti noh ïa ka dkhot met jong phi ha ka pop kum ka atiar ka jingbymhok, hynrei to aiti noh ïa lade ha U Blei. Haba phai sha kane ka dkhot met u briew, ki don shibun bha kine ki dkhot met ha u briew kein. To mynta ngin ïa phai noh khyndiat shaphang ki dkhot met kiba ngan jer kyrteng kiba don hangne hapoh mo. Hangne hapoh shadem don aïu? Klongsnam. Sa uwei uwei? Dohnud. Uwei uwei? Khlai. Nangta ki bun dei. Kita ki dei dkhot met. Hangne, hangne ka don ka snier. Kane kaba long kum u lenlum kaba shu ap bam beit. Ma? To, ka don ka snier. Nangta sha ka kjat ei ei ruh don lut dei. Nangta ha ka met jong u briew don ki thied snam, don kine ki shyieng, don bun bha. Dei ne em? Te kita ki dei ki dkhot met kiba shapoh bym lah ban ïohi. Mano ba lah ban ïohi ïa ki dkhot met ba shapoh? Phi ïohi u dohnud jong nga? Shu buh nang ïashong jingïaseng kumne nga ong ïa phi. Ei, ei, khynnah u dohnud jong phi la jan hap. Ei, ei. Ta te la wai ata dei. Bat, bat bha. Hynrei ngin ym ïohi kein ïa kine ki dkhot met shapoh. Nangta hangne don aïu hangne hapoh? Ka jabieng. Ka long ban leh aïu? Kane ka jabieng hapoh da dei ka jabieng masi shait ïa khleh piat mo. Hynrei jabieng briew ym ju khleh piat dei. Ta. Hangne hapoh don ka jabieng. Kita ki dei ki dkhot met kiba ong ngim lah ban ïohi. Mo. Ym ju lah em ban ïohi ki dkhot met jong phi para ba ïashong, hato ïa peit, ïohi ne em? Ïoh, ïohi, shu buh para khynnah ïashong lang kumne, ïoh kum ong. I nga i klongsnam jong me u tied suki bha me. Hynrei em, ym lah ban ïohi dei. Te mynta pat ngin ïa phai noh sha ki dkhot met ba lah ban ïohi. Kiei kita ki dkhot met ba lah ban ïohi? Ka shkor. Kaei kaei? Ka khmat. To ki bun bha kine ki dei ki dkhot met mo. Kine ruh. Ïa ine. Em ine te i shñiuh te ïa ong i ñiuh aïu? Long dam don ine. Tharai u briew dam don ine ñiuh mat nangne u long kumno tip. U briew khlem ine kynmaw wat ïa phut ha. Phi phut ïa une ar bnai um lait peit. Namar u la don uwei khynnah ba kwah ban leh style eh u phut em da ïaid kumne beit. Ïohi namar yn peit da ei mano ban kyrshan. Ma nga mynshuwa dang leit skul dang klas 5, klas 6. Nga trai khie lyndum da ïa une. Ani i mangaw bha te. Te ka daw. Te kine ki dei ki dkhot met. Tang ngin ïa peit ïa ki dkhot met kiba kham heh. Kaba nyngkong eh ka dei ka, kaei kane? Ka kti. Kane ka dei ka kti. Ka ïarap ban leh aïu ïa phi? Ban leh aïu? Ban treikam. Nangta ban leh aïu? Ban bam ja ma? Ban ka ïarap ruh ban dait doh. Khamtam katu ka doh satar ba kham jwat. Lada ym biang rukom bat em, phin sa long kum nga jah ka doh por ba dait. Nga dait tu ka doh satar nga abet jrun ka lait te phi wat shano shano ym ïohi. Ani sa ka dei ha ka jingïaseng district jinglehrain te. Ka lait na ba bat. Te kane ka kti ka ïarap ïa nga ïa phi ban dait doh, ban tan doh. Dei ne em? Nangta ïa ki khynnah kynthei ka ïarap ban leh kumno? Khlem kti long sa shñiuh. Shu buh kane ym don shuh don da kane kumne long. Ym long em? Kane ka kti ka ïarap ha u briew. Ka ïarap ban bam ja, ban treikam, ban shim pliang, ani ym lah ñiew dei. Long ym don kti? Ym don kti te phi la long kum uwei u samla ba leit picnic. Uta namar ba um don kti ïa lade, u dei ba riewspah, u shu leh khlaiñ beit kumto, da leit picnic ruh um ju sei ïa ta ka kti shiliang. U ïalam samla ar ar ngut, u ïaryngkat bad ki paralok, te ki paralok jong u pat ki pynshit ja mo. Ynda la buaid pat de u la shad te, la shad te, la hin shu shad kumne khlem sei kti. Da la sei kane mamuiñ mamuiñ kam don. Kata ka samla ka phet bran. Te ngi ruh ym long em don kti. Kane ka kti ka ïarap ïa ki kynthei lei, khamtam ïa ki samla kiba la heh, khlem kti ntah lipstick dei. Long hi shu kyrshut kumto ïa u lipstick. Shynrang khlem kti, yn leh kai, yn leh treikam da kaei mo. Kumta kane ka kti ka ïarap bha, mynne phi wan jingïaseng shuwa ban tah kine ki powder, ban tah ei ei ruh tah ha ei? Ha kti. Tah glycerin ha ka kti, dei phi kyllan shuwa. Te ym don kti te yn kyllan da ei, jynjar ne em? Jynjar em don kti? Kumta kine ki dei ki kti kiba ïarap ha ïa u briew. Ïohsngew. Kane ka dei ka dkhot met kaba kongsan bha dei. To, sa kawei pat ka dkhot met kaba paw shabar, kaei kane? Ka khmat, ha ka ktien phareng ki khot kumno? Ice, ice te la dei ice cream hi. Eye mo? Ha ka ktien phareng ki khot eye ka khmat. Kane ka khmat ka ïarap ban leh aïu ïa phi? Ban ïohi nangta. Ban peit lynti, ïoh ba tyngkhuh ïa ka maw, ïoh thung shariat dei. Khlem khmat leit nangne shatai te phi. Pat mih ka nangne la tyngkhuh shuwa te jingkhang dum nangtai. Kane ka dur ka bniat la hap la long dinggul lut. Dei em? Kumta kane ka khmat ka ïarap bha. Ani da leit lynti mynmiet ruh ka ïarap. Nangta ka ïarap ïa ki khynnah lei, ka ïarap ban peit boit ruh. Ka ïarap ban peit film. Khlem khmat peit film long. Kumne shu buh la ka khap ngan ngan ni itynnad bha te ka film. Long hi. Hynrei ka khmat ka ïarap ne em ban peit film? Ha? Ka ïarap ndei. Ka khmat ka ïarap bun bha, ka ïarap ruh ban bam ja. Shu buh mynta ha kajuh ka pliang phi la buh ka doh shyieng, ka tung rymbai, u jumur doh, ei. Khlem khmat te la long kum ka JCB shu khat beiñ. Te dei ban don ngin ka khmat, ka mut kane ka khmat ka ïarap bha ban leh ei ei ruh khlem ka khmat. Kumta kein, ym long. Ne long ne khlem khmat? Ym long. Te kane ka khmat ka ïarap ban jied. Kynthei, shah ïa jied khaw ne em? La ïohi briew bym don khmat i jied khaw? Ym ju ïohi em? Ïa ki bym don, ki don ki bapli, ki bym lah ban ïohi mo. Hynrei ïa kito ruh la shu ïalam kein. Te ngi lei ngi don la ka khmut, ngi don la ka khmat. Kane ka khmat ka ïarap bha ïa ngi. Teng teng pat ka don ka por ba ka ïarap sa kawei ka bynta, ka khap samla. Khynnah shynrang sha ïaleh kumne. Ym ju ïaleh em? Kynthei shu buh ïohi ino ino shynrang phi ïaleh ne? Ym ju ïaleh dei. Te kata ka dei ka khmat, ka ïarap te ban khap. Nga mynshuwa i khynnah iwei em, i nang ïaid lynti kat ine, te ha lynti te nga leh kein kumto. Tngew. I leit wan sha ïing i ïam te phi da kylli i mei balei, u Bordeng u khap samla ïa nga ïong. Nga shu khap kai kein. To kane ka khmat ka ïarap bha dei u briew. Sa kawei ka dkhot met kaba ïarap bha. Kane kaei kane? Ka kjat. Long khlem don kjat? Wan jingïaseng par kum u bseiñ. Khungung khungung kumto long hi. Lane da kane ka jingshong shu kyrsih. Nga kynmaw shisien ba mih toh jaw khawa baroh artylli te hap kyrsih da jingshong. Ani jingshitom. Dei em? Kane ka kjat lei ka ïarap ha ïa u briew. Ka ïarap ban leh kumno? To jer ma phi ka ïarap ban leh aïu ka kjat? Ban ïaid nangta ban leit shano shano? Leit lehkai nangta. Shynrang leit football. Don ne khynnah khlem don kjat ïaleh bol thik thik. Hynrei ïa ki shynrang ki ïarap ban lehkai football. Nangta kane ka kjat em ka ïarap bha, ka dei ma ka kein kaba kit ïa kane ka snier kaba heh ruh. Phi mynne mynstep la bam jabun em? Te phi ka kit em ka kjat ïa ka snier? Te ka ïarap ïa u briew ban leit sha jingïaseng, ka ïarap ban leit sha skul, ka ïarap ban leit sum, ka ïarap ban leit sha ïing mei kha, ka ïarap ban leit ha ïing mei ïeit kumta ter ter. Khlem don kjat te phin ïaid kumno? Te ka ïarap bha ne em ka kjat? Kata ka dei ka jingïarap. Nangta sa kawei lei lei, ka ïarap ban leit thied kaei kane? Soptei, soptei ne sopti ne? Soptei. Sopti. Ka ïarap ïa phi ban ïalam mano ba la poi Nongstoiñ? Rah kti. Ish, la ïa poi Nongstoiñ, phi pat ïa poi. Sa khreh shibit ïalam noh nga mo. Phi ïa leit Nongstoiñ da kpoh ne da kjat? Da kjat. Te ka daw kein nga ruh nga mynne nangtei nga wan da ka kjat, ym dei da jingshong ha. Te kumta ka kjat ka ïarap ïa ngi, teng teng khynnah lei ka ïarap ban leit thied alu muri. Ka ïarap ban leit bam shaw, kumta ter ter. Ka ïarap bha ne ka kjat. Nangta sa kawei pat ka dkhot met, ngin ïa peit biang mynta. To ngan peit mynta te phi ïa don ne em? Mano ba don shkor? Hato ni ne wei nga i kumba kam don se. To. Kynthei ïa don shkor? Kynthei to. Kane ka shkor ka ïarap ban leh aïu? Ban sngew. Nangta kynthei de ka ïarap ban leh aïu? Phi ïa dang ksiar pat kam ïarap. Kane ka shkor ka ïarap ïa kynthei ban dang ksiar ban pynitynnad dei. Nangta ka ïarap ban sngew. Nangta lada khlem shkor long hi. Phi ïaid ha surok ka wan ka kali ka ai hon tin shi tin ïaid la ka ïaid ma. Shisien em u don te uwei u samla. U don te u don kane ka shkor tang ba u kyllut. Te ynda la kyllut une u samla u ïalang samla kein ba kawei ka khun kaba marwei. Ïalang samla ba ka khun kaba marwei phi tip. Kata ka khun marwei ka don tang u kpa, u kpa la tymmen shabab kumto kein. Te ynda la tymmen uta u kpa ïeit u ong kein ïa kata ka khun, khun wan ïalam noh mo ïa u samla. Kata ka khun ka la wan ïalam ïa uta u samla ha ïing. Sngap bha i shongkai u samla kyllut ba ïeit kpa ïeit. Hangta la kylli kumne. Uta u samla kyllut u la kylli ita i pa ïeit, phi la long kumno pa ïeit? Ita i pa ïeit i ong ni mynta te ngam sngew long shuh phi khun sa tang ka jingïap. Jubab kumno ne u samla kyllut u ong ni da long kumta te sngew biang phi pa ïeit. Ani u ong sngew biang pa ïeit. I pa ïeit la dam i pa ïeit. Pa ïeit la shu peit beit kumne shu buh kum ma nga ïa phi la peit beit. Huh, dang ar. Te nangta u kylli biang. Phi shim dawai na ei pa ïeit? Pa ïeit te la dom jubab dom ne em. Shim na u ksuid ruh kein me i ong. Uta u samla u ong ni nga ruh te nga ïa dei bha pa ïeit na uto i ong. Ani ha ka kyllut i shongkai. Ïa pei hi. Teng teng don ma ki briew ba la duna shkor, ïaid nangtai, nang peit shu peit kumne ruh i ong, la ong, nga wan shatei. Khlem kren. Dei ne em, kata ki long kmie ruh nga trai ki mad mo, shu buh ma ngi nang pynkhih ïa ka shyntur ba bam kwai, i la jubab, nga wan ïew. Kumta ter ter. Te long ne em ban khlem ka shkor. To kane ka shkor ka ïarap bha ïa ngi. Mynta ruh lada phi wan hangne jingïaseng khlem don shkor long hi. Phin sngap da ei ban kren ma nga mo. Kren kumno kumno long kumba kren ïa kane ka dieng te ym ïoh sngew te. To kane ka shkor ka ïarap bha. Nangta sa kawei pat ka dkhot met kaba ïarap bha ïa u briew em ngan ïathuh ïa phi. U don lut ha phi uwei pa uwei. Ta, ïa peit ki khynnah don em ïa uta. Uwei une. Thylliej. Ïa don em? To sngewtynnat ba ïa don. Long ym don thylliej? To u ïarap ban leh aïu une u thylliej ïa ngi? Ban kren nangta. Ban saja. Ha ktien shnong jong ngi saja ka mut jynjar. Mo. Ha ktien shnong jong phi saja ka mut bam ja. To ban saja ban sadoh. Dei. To. U ïarap ban leh aïu aïu shuh. La lut tang kumta. Une u thylliej te u ïarap ban leh aïu? Une u thylliej u ïarap ban bam jingbam. Teng teng don ka por ba u ïarap ïa ngi ban khlong doh haba sohkut ha ka bniat. Phi shait khlong doh ne em u thylliej da sohkut? Une u thylliej em ngan ong ïa phi. Hato ïa sei u jrong kano, mano kham jrong thylliej? Sei. Kynthei sei thylliej mano ba jrong? U poi ne em shane? Um poi em? Poi duh shane te nangne te la lut beit. Une u thylliej u ïarap ïa ngi shibun ha ki kam. Ani uei u jem bha em? U jem bha une u thylliej ha ka jem. Une te phi da kharwait u long te. Peit ne nga nga pynphai shane. Long em? U ïarap bha une u thylliej. Une u thylliej u ïarap ïa u briew ban kren. Shu buh mynta, ym don thylliej la thngan bha ha ïing, ïa i mei, yn ong mei aja, ym nang. Hap leh ne em kumto? Dei em, te u ïarap bha une u thylliej. Plus nalor kata, dei une u thylliej kein uba ïarap mynta, nga nga ïeit bha ïa phi, dei une u thylliej em ba ong I love you. Dei une u thylliej em ba ong I hate you. Kumta une u thylliej u ïarap bha ïa u briew. Nangta ïa ki khynnah u ïarap aïu aïu une u thylliej, to ong ïa nga. Kren. Nangta shuh. Bam ja la dep ong. U ïarap ban pan pisa na i mei, dei ne em? U ïarap ban pan pisa ban leit thied alumuri. Mei ai pisa 10, da ym ai ruh ym long. Te une kane ka dei ka kam jong u thylliej. Sngewtynnat ba u ïarap bha dei. Nangta sa kawei pat ka dkhot met kaba khatduh ba ngin ïakren kaei kane? Ka jabieng. Nga ngam ktah ïa ka jabieng, nga ktah ïa ka khlieh ruh nga. Ka jabieng kane. Ka khlieh. Ka eh ne ka jem kane? Mano ba la ju mong nangne na khlieh? La ju ïa mong, nga te nga la mong nangne na pdeng, ngam mih shñiuh shuh re. Mynta nga la shu sat babu pynwan ban ym paw. Kane ka dei ka khlieh. Ka khlieh pat kane ka ïarap aïu ïa u briew? Ïarap kumno sem to, la klet phi nga ruh. Kane ka long kum ka office kan. Ka mut ïa ka kti ruh la control nangne, ïa ka kjat la control nangne, nangta ïa ka nadong shadong la control, ïa ka khmat ruh. Ong noh, ong noh mynta nga ïa ot nangne na kti, thoi ïa kane ka shynriah kti. La sngew hangne ata ata ka jingpang, ong kane ïa kane ka khmat, peit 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 sha kti don aïu. La peit ïa o la mong. Kumta kein ki ïatrei mo, ki ïa pynbeit. Nangta kane ka dei ka bor ba khlieh duh, kane ka dei kaba pynïaid kam ïa kiei kiei baroh. Khamtam haba kren. Lada ym beit ka khlieh shait kren kumno? Dei ne em? Da ym beit ka khlieh em, ki kren bieit em ki briew? Ïa kiba bieit shait ïathep sha san ker mo, sha san ker, ka mut la ker san. Kata, na kata ka daw, ïa ki briew ki bym biang khlieh, ki da kren ruh ki kren kulmar. Dei ne em? Kren ïa kaei, ïa kaei, teng teng long kumba phohsniew. Te hynrei kane ka dei ka bor kaba ha khlieh tam. Bad kine ki dkhot met kiba nga la jer em, ngan ong ïa phi, ki dei kiba ïarap ïa ngi ban leh ïa kiei kiei. Nangta, hynrei ha kane ka ktien jong U Blei pat ka ong kumne te. La ïathait ne em mynsngap? La ju ïohsngew ba ong ka shkor ïa phi, ni ka shu pynsngap beit ei ïa nga lei. La sngew. U thylliej u la ju ong ne em ïa phi, thait sukren beit. Pat ju sngew em? To mynta pat de ngan sa pynkut noh teng shiphang mo. Mynta pat ngan ong kumne. Kine baroh ki ïarap ne em ïa u briew? To, hangne ka ktien jong U Blei ka ong wat aiti noh ïa ki dkhot met jong phi ha ka pop. Kine ki kti ei ki shait leh pop? Ka leh. Khynnah kynthei ka leh pop ne em ka kti? Kam leh. Nga te nga ong ka leh. Ka kti ka leh pop, bunsien phi ka leh pop. Khynnah shynrang shait kular ne em ïa ki briew? Da kular briew hok ne? Da hok te ngan kular lut ïa phi baroh. Kynthei, da thap briew hok ne em? Pop em? Te phi thap da ei? Da kane dei. Shi ai shi thap paw hangne san tylli dei. Te ka leh pop ne em kane ka kti? Ka leh pop, nga la lap khynnah, bunsien phi leh pop da kane ka kti. Kane ka kti teng teng ka don da ka por ba ka tuh let. Ka tuh ïa u let jong phi. Khynnah la shait ïatuh ne em? La shait ïatuh ne em? Nga ïohi shuh. Hato ïa pyni ki kti, rah kti shajrong? Ngan peit kano ka kti ba la tuh let teng. Ni nga ïohi ka jyndon phi kaba la dep tuh let teng. Ta. Ïohi tang ka kti ba tuh doh. Wat thok. Shait tuh doh em ha ïing? Ta la dei kein dei kata kti ba ong hooid kein ba ïohi nga ruh. Kane ka kti bunsien ka tuh. Kane ka kti bunsien ka leh aïu, ka thap ïa ki briew. Teng teng i shrai nga mynta nga wan hangne ai shi thap chairman. Thap da ei, da kti em? Te kata ka dei ka jingleh pop na ka kti. Nangta ka ani ki bun bha, to ïa jer seh khyndiat kiei kiei kiba kane ka kti ka leh pop te. Ka shi it briew. Don em khynnah ba la jer? Oh. Don em? Don em? Kane ka kti kane ka ïarap ruh ka ïarap, ka leh pop ruh ka leh pop ma. Haba ka leh pop ïa leh kumno? Shim da tari ot noh. Khet noh. Ten leh kumno? Kam wit re. Hynrei ngan ong ïa phi, ka ktien jong U Blei ka ong kumne. To sait phi pynkhuid ïalade. Kumba phi bam ja. Bam ja mano ba shait sait kti? Khynnah te ngam thikna re. Ha ïa pyni tyrsim kane kane da ba ïong suda shibit. Ani shibit da khyndew suda dap. Ïa bam la bam ja. Da ïa pynkhuid ma. Pynkhuid. Ym dei ban pyntngit. Nangta, nangne shakhmat, lada kane ka kti, lada kane ka kti ka mut thap ïa ki briew, te mut ka briew. Nai shah dei. Mynta shu buh kane ka kti jong nga ka la shi it ine tlam. Shim du ding ko dakat. Bam kane kane. Ba kan ym mlien. Ta, nangta ka ktien jong U Blei ka ong kumno? Men ym aïu? Ha? Men ym bam ja. Men ym T U H. Men ym tuh kein. Te kito kiba la tuh let mynshuwa dang ïa don em u let, leit pynphai noh. Namar nga mynshuwa la tuh te nga u let jong ki briew. Tang ba long hadien la ïoh pule ktien jong U Blei. Ï nga ong te leh kumno, pynthied noh da uwei u let la jah te mo. Te hynrei lada jah ruh pynthied noh da uwei mo. Wat shah ïa kane ka kti kan leit shoh briew ka long pop. Kan leit shi it ïa ki briew na ngap ruh ka long pop. Kan leit pura ïa ki briew, kynmaw shynrang. Lada ïaleh football, shah pisa shi tyngka ym ai kura na bniah. Kynmaw ba mo, kynthei ruh, kane ka kti, teng teng nga shait ïohi ki khynnah kynthei ba ïa shoh, ki shait ïa tan na ka shñiuh da ka kti. Ïa patrong kumto te, te wat nym ïa long kumta mo. Te, ngin ïa phai sa kane, kaei kane. Ka leh pop aïu kane? Ka la shait leh pop ne em? Ka khmat bunsien ka lorni. Ka lorni, dei na ka khmat kan sa wanrah ka jingbishni ha ïing. Shu buh mynta. Lada i mei i pynthied sopti tang ïa phi, mo? Ïa ine iwei khlem pynthied shu buh shi para. Ka khmat ka la peit. Oh, pynthied tang ïa uno eh, mo? La peit kumta em? Dei ne em? Teng teng shu buh mynta bam ja i mei ïohi ba uwei na ki u la lut doh shi dkhot khat biang, ka khmat jong i ka la peit kumto. Ïa utai pat ai doh ar dkhot, ïa ngi tang shi dkhot. La byrngem, dei ne em? Ka dei kane ka khmat kane kaba leh pop ka sa bishni. Kane ka khmat ka pynbishni, ka pynlong pop ïa u briew, ïa ki khynnah. Nangta kato kane ruh em, kane te. Ka tuh dei na kane. Ne kane ka ïohi ne ka tuh hi ne. Dam don khmat ïohi hi ban tuh. Dei na ka khmat kaba pyntuh ïa ka kti. Mynta nga wan ani ïohi ka bek pisa kot 500 suda hangtai ka don. Ka ïohi ka khmat em? Ym dei de ba ka ïohi ka kti, ka leit tuh ka khmat. Ka ktien jong U Blei ka ong kumno? Ba ngim dei ban long kiba lorni. Shisien uwei u briew em. Ngan ïathuh khana ïa phi, phi la ïa samthiah? Ym samthiah, namar khynnah dang rit te bun te kiba ïa ang ham, ha? Ta. Shisien uwei u briew u don khun lai ngut, ki shynrang suda kiba dang rit. Kita ki khun jong u ki kwah jadoh man ka step. Phi tip em jadoh? Ja stem te. Man ka step ïa u kpa ki ong beit, pa pynshet jadoh, da ai jali kim jubab. Te da ai jali ki ithuh em ba don kane ka khmat. Uta u kpa la kut ka lad, ym lah pynshet shuh man ka step shet jadoh. Phi ha ïing i shet jadoh man ka sngi? Tang teng teng em. Uta u kpa u leh kumno, u ong ïa nga ni, nga te la shim shitom bha phi ba dang te ki khun jong nga ki kwah jadoh man ka step. Nga ai ïa u kawei ka buit u leh. Naduh kata ka por ki la ïa bam jadoh beit baroh shi snem. Nga ong ïa uta u kpa, phi leit sha ïew pynthied da ïit khmat stem. Pyndeng ïa ki por bam ja. Te da ki peit ïa ka ja ka la stem. Sa pynai da ka mluh ka la bang mluh. Te ong ruh ni mynta te khun pyrthei la standard, da bam ja la ïa dang ïit khmat. Kumta ki khun jong u khlem ïoh ïit khmat ym bam ja shuh. Naduh kata u shu ïa bam jadoh baroh shi jingim uta u khun. Sngewtynnat dei. Dei ba don kane ka khmat em sa ïohi. Ai da ïit khmat stem pat. Dei, kylla jadoh. Phi tip. Haba ong wat ka masi da pyndeng da ïit khmat jyrngam, wat ïoh phlang, uba ïap ruh ka ïohi ba u jyrngam. Dei ne em? Ka dang brut wat ïa u maw ruh. Nga la test te. Ta ka daw ngi ruh da deng ïit khmat kaba stem, da peit ïa ka ja kan sa stem. Da peit ïa u briew ruh nga ïong ngaw ngaw kumne ruh ani ka jingphyrnai te. Dei em? Te ka dei kane ka khmat kane kaba pynshoi ban bam jadoh ïa kita khynnah ruh. Ma, mynta khynnah. Phi da leit ha surok la ïohi, khamtam khynnah kynthei lei da la ïew. Mynta la leit ïew la ïohi mynta. Ani i don hairband ba itynnad bha. Da ong ale khun don pisa. Ngam treh. Dei em? Dei kane ka khmat. Kumta kane ka khmat ka shait leh pop. Ka shet shukor. Ka khana ka ong kumne, phi ithuh ne em ïa u khlaw? U khlaw ruh u hiar nang te na jrong bneng u ïohi ïa ka kper tyrso, u mut ka thei bha briew. Ta ka daw kein, ynda la poi hangne ha pyrthei. O, u shem pynban da ka kper tyrso. Dei ne em? Kane ka khmat ka shukor bha te. Shisien iwei pa ïeit, namar ba nga ong kane ka khmat ka bun sien ka leh pop te ma. Shisien iwei pa ïeit i wan ïing 12 baje, i wanrah da kato ka wait ban thlieh dieng, phi ong ka wait aïu kato? Wait lyngngun ma. I rah da ka wait lyngngun. Ynda la ïaid 12 baje mynmiet, i ïohi uwei uba ïeng hangtai ha kyndong. U ïeng harud surok. I sheptieng te ban leit mynmiet te ma. I la sheptieng ban leit, ynda la sheptieng. I ong kat rangbah briew nga don la ka wait. Nga dei ban leit. I leit la ka leit. Shisien la don wait te la kham duna hi ma. Poi hangta hajan i kren ïa uta uba ïeng. Me ïeng la ïoh hangne. Uta jar jar. Kylli biang me ïeng la ïoh hangne. Jar jar. Ong kumno ita peit phi tip. Da kata ka wait lyngngun da. Ïoh ngan kyrwit. Uta jar jar i kyrwit shisha daiñ i pom da. Pom uta ba ïeng sawa ktiang. Ïa u post light te. Kata ruh i dang ong kynduh bad ngi pom win ktiang. Dei. Kane kane kane. Da khmat em ka shukor. Phi la bun sien dei ba la mynta. Nga la bun sien. Nga mynshuwa shisien nga sah sha Shillong namar nga wan ha ïing. U don uwei u dieng soh. Uba la ïa pom noh kumto ïa ïeh tang shiteng, tang shi rynïeng briew. Nga la mut leit ani ïa u aïu tai. U maw kat une nga la song lypa. Nga leit hajan nga ong, me ïeng la ïoh hangne, jar jar um kren. Ka wang ruh u maw ïa u dieng te phi. Wan ong kumno u maw. Te ka daw, kane ka khmat ym dei tang ba long kumta ka shukor ïa phi. Bun sien ka shukor ïa ka jingim jong ngi. Dei em? Te naduh mynta, wat shah ba kane ka khmat kan shukor ïa phi. Ong ïa kane ka khmat wat shukor. Peit bniah bha, ïit bniah bha. Ka ktien jong U Blei ka ong kumno, ka khmat ka long ka jingshai jong ka met. Ma, pynlong ïa ka khmat kum ka jingshai. Wat nym i kwah eh, wat nym lorni ïa ki briew. Lada kane ka khmat em, ka lorni leh kumno thap ruh kan teng teng. Ma? Ta. Nangta, sa kawei ka bynta, ka kjat ka leh pop aïu? Ka kjat briew. Nangta ka leh pop aïu ka kjat? Hooid, da dep kjat briew. Teng teng ha ïing nga shait lap nga. Ki khynnah don kiba kjat ïa ka pliang ruh. La don em khynnah ba kjat ïa ka pliang? Ym ju don em. Ka kjat ruh bun sien ka shait leh pop, ka pynshoi ïa u briew. Ei, wat nym leit sha jingïaseng. La don em ka por ba ka kjat kam kwah ban leit sha jingïaseng, ka kwah ban leit sha jingïalehkai football. Dei ne em? Oh, mynta la dei jingïaseng step, jingïaseng khynnah, ha jingshisha dei ban leit sha jingïaseng, kane ka kjat kan jam jam, ka sngewthait, leit noh shatai kham sngewsmat. Dei em? Teng teng ka don ka por ba ka kjat kam kwah ban leit skul. Nga mynshuwa dang khynnah, ngam kwah leit skul kumta, i mei i bam ïa nga haduh dieng. Te nga mih na ïing nga kit da ka pla nga leit shong sha riew hadem. Kato ruh ka dei ka kjat ka pynshoi. Te hep ba ïeit, nangne shakhmat wat shah ba kane ka kjat kan leit sha ki bym dei ma. Wat shah, kynmaw bha, lada kane ka kjat ka leit sha ka jingïalehkai football Sunday, wat shah. Ïohsngew em? Ka ktien jong U Blei kam dei ban long kumta. Ka ktien jong U Blei ka ong kumno? Ko khun, wat ïaid ha ka lynti kiba sniew. To khang noh ïa ki kjat ban leit bad kiba sniew. To ïa ïeng khyndiat to. To ïa pule ïa kane ka ktien na ka kitab Proverb 1:15. Ong ko khun, wat ïaid ha ka lynti bad kiba sniew. To khang noh ïa la ka kjat ban leit bad kiba sniew. To shong. Naduh mynta ka mut, lada kane ka kjat ka mut ban leit paralok bad kiba sniew, nuna wat shah mo. La mut ban jam to, ka la mut ban ïaid, khang noh, nai, nai, nai mo. To, kata ka dei ka ktien jong U Blei. Nangta, sa ar tylli la lut mo. Kane ka leh pop aïu? Ka shkor. Ka leh pop aïu ka shkor? Ka shkor bunsien ka leh pop da kaba sngap lorni. Ka sngap ïa ki khana bym dei, mynta ong noh ma phi para shynrang, shu buh ine ine ong, phi tip, uto te mei ïa mei u pyneh bha. Sa phi pat phin ong, oh kumta, ap da kynduh nga ngan kawang. Dei ne em? Te kane ka shkor ka sngew em? Ka sngew lut ïa ki kam ki bym dei. Nalor kata ruh ka don ka por ba kane ka shkor jong phi ka jaituh. Phi la ju lap ba ka shkor jong phi ka jaituh? La lap. Shynrang la lap. Ka shkor ka jaituh. Teng teng khot i mei ko kong kumta kumta, ko bah kumta kumta. La sngew tang ba sngap khnang. Ka jaituh ne em? La sngew tang ba sngap khnang. Ngi mynshuwa ngi long kumta kein, ngi siat marble la khot i mei ko bah deng. Ka jaituh pat ym kwah sngew, ym kwah thied te, sngap la sngap. Ko bah deng jar jar tang hadien saw sien ba la khot, i mei la wanrah da u dieng ba heh kat une. Mar i ïohi ïa i mei ka shyntur ka la ong hi, oi, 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 oi. Ka la shu thied la ka thied te. Ka la smat kane ruh, kane ruh ka la sngewbha. Te ka daw kane ka shkor em ka don ka por ba ka jaituh. Namar ba ka jaituh kane ka shkor jaituh ka kjat. Ngi shisien ha ïing ngi ïalehkai shabar. Da ïalehkai shabar i mei na ïing i ong ïa i bah. Bah! Ong i bah, oi. Wan ha ïing khun, tong um na jingbuh um ban theh sarwa ïa ka jyntah. Ong kumta, ong i bah jong i. Da shu long kmie ruh la shu ak bos de. Namar ba na bar sha ïing te i mei don ha ïing. Hana to da ïatong hi ruh na jan. Khynnah mynta la ïa dakaid em? Nga ngam shah ïa phi ba phin long kumta. Kane ka shkor bunsien kan ka jaituh ban sngap ïa ki jinghikai. Peit mynta ngan ong ïa phi. Balei ki khynnah kim ju sngap da wan sha ïing mane? Ka jaituh ne em kane? Dei ba jaituh ka shkor kan. Ka ong ni mynta ka sngi nga hap sngap. Hana i sngap. Sa i sngap biang ha kawei ka por mo. Dei ne em? Ne ngam tip ïoh pynlut sa i kor ne. Hynrei kane ka shkor, ka shkor khynnah bunsien ka jaituh kumta. Te hynrei ka ktien jong U Blei ka ong kumno? Phi dei ban shah shkor bha ïa ka jinghikai na ka ktien U Blei. Phi la shah shkor em naduh mynne? Te nangta ka ktien U Blei ka ong kumne, to shah shkor ko khun ïa ka jingsneng ki kmie ki kpa. Te mynta khnang ban nga ithuh phi la subscribe. Subscribe ne em shong ha ka ban? Subscribe ne em? To ïeng. Ïeng. Shong. Ïeng. Shong. Sa shisien ïeng. Shong. Kato ka dei exercise kein ban ym subscribe kine te. Namar nga nga shait leh kumto te. Ma? To. Sa kane kawei pat ngin ïa poi ha ka bynta kaba second last. Une, u leh pop aïu une? U leh aïu? U byrthaw. U byrthaw ïa ki braw. Ha? Byrthaw. Kaba mut ba u biah kein ma. Ka mut u biah briew. Nga lap ba u thylliej jong ki khynnah u leh pop bha. Teng teng khynnah ym to da phah kam, khie khun leh kumto. Shait leh ne em kumto? Para khynnah ym to, be, be, be. Teng teng khynnah ym to, nga shait lap te, da une thylliej ki shait leh kumto. Shibun mynta nga ïa phi, nga la phah nga ong khie leit, shim tin khatñiut, phim leit. Te i mei haba ym leit te lane i hynmen ma, i hynmen i phah tin, phah shim ïa phi ka tin khatñiut. Phim leit, i shoh ne em? Tang shisien shoh. To te jah bang em, phim leit, nga la shoh em, phi pat be, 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 be em. Leh ne em kumto? Nga shait lap ba long kumto ki khynnah. Dei em? Te long pop ne em da leh kumto? Une u thylliej em teng teng u leh pop bha, u sarong. Ani u sarong te la palat. Lai ngut ki khynnah ki shongkai kumne. Sngap bha kita ki khynnah ki ïa kop kumne te ïa sarong da une u thylliej. Ong uwei ngi ha ïing te me. Ngi shit ja tang lai tin, u briew 11 ngut. Bad miaw bad ksew long 13 lada. Uta uwei u ong, me, me leh kumta, ngi leh tang shi tin. Bad miaw bad ksew, u briew khyndai ngut, la long 11 lada. Uta uwei um da nang sarong u ong jait jait tin me, me tong da ka tin um te me la bam hi lei. Ong uta uwei khynnah. Bun sien la ïa sarong khynnah mynta. Ta ka daw, khynnah ngan ong ïa phi ka ktien jong U Blei lada phi pule Petros, u ong kumno, to sumar ïa u thylliej. Wat leit pynshoi briew. La ju don ne em ba leit pynshoi briew? La don. Don em ba leit ong mynta, ni itai te phai ïa phai kren beiñ bha te ei. Don em? Te nangne shakhmat, lada phi ïohsngew ong kumne ïa u thylliej. Sumar. Ïohsngew. Te ka bynta kaba khatduh eh, ka dei ka khlieh. Kane ka khlieh ka leh pop aïu, last kane la kut. Ka khlieh tip ka leh pop aïu tip. Mo. Ka dei kane ka khlieh kein hap barit. Kaba pyrkhat lut shaphang kiei kiei mo. Te kane ka khlieh ka shait leh pop bun bha. Sngap bha ngan ïathuh ïa phi ka leh pop aïu. Ka dei kane ka khlieh kaba ong ïa kane ka kti trot ïa u briew. Ka dei kane ka khlieh kaba control ïa kane ka kjat. Ai, shi kjat long ito. Ka long kumta. Nangta, dei kane ka khlieh kein ba ong ïa une u thylliej. Sei, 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 mana. Nangne te la control lut baroh, baroh. Na kata ka daw. Peit mynta, haba tuh. Ka dei kane ka khlieh kaba ong ïa ka kti. Tuh, tuh. Kumta, dei ne em? La control lut hangne, hangne la long kum u remote control. Te leh kumno? To ngin ïa pynkhuid ïa kane mo. Wat long ki khynnah kiba mut sniew. Wat long ki khynnah kiba kren sniew. Ïohsngew. Kane ka khlieh jong phi kam dei ban pyrkhat, da ïoh nga ito te ap ngan ka vang beit. Ma, teng teng khynnah kynthei, khynnah shynrang, shait don ba byrngem, ap da kynduh nga ito, ngan trot beit kumta, lane ngan kynjat beit kumta. Hynrei ka ktien jong U Blei kam shah ba phin long kumta. Ka ktien jong U Blei ka ong kumno, to pyntbit ïa ka jingmut jingpyrkhat da kaba phin long adkar bad ïai kyrmen ha ka jingai ei U Khrist. Kumta, kine ki dkhot met jong phi, kim dei, ka kti kam dei ban tuh. To ngin ïa ong, ka kti kam dei ban tuh. To pynbud ïa nga, ka kti kam dei ban tuh. Ka khmat kam dei ban lorni. Ka ktien kam dei ban leh ba, ba, ba. Ka kjat kam dei ban kynjat briew. Nangta ka shkor kam dei ban sngap lorni ïa kiwei. Sa kaei seh? La lut. Ka khlieh kam dei ban pyrkhat sniew.